Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kahinyo Trap National Youth Front Northern Region hakasingi thoding ka khatkhandai terek nailar arajar arpuar kala ai jingkersang ya kasenjuk kirang ba snong ribhai ba ya kiwe kinhun ban persha ya jingwan ra ka sarkar jilla ya kasino them ribhai President jong HNYF Northern Region uba Marcus Martin hakajingkran bagilat pathai khubuar ulong bakum kaseng kamla ban priang da lele ru em ya ni jingtmu jong sarkar jilla baru ulong ru bak sarkar ka deban sangya shisendon ya ni jingtmu wanonra ya ni jaka khalai nomor baru akipai ba kilada penpau ya jing persha ula berngam ru balada ka sarkar kale ada kabor ban wanra ka kasino kaseng kan sapen I da kabor ban lek khang be da katalah Maso menong ba ngina liang jongka HMF munsin hi la jukran kitam khalai di tam BI te but ngiso menong ba kani kecing le jongka sokar ban itu no ya kitam khalai mo kam tam kasino ke bahkan subset kan supply no but kalau recruit ro ya ki start ki ban long kita ki ban don ki ban simen ban long ki no trade jongka kasino mo ti ngasumpunong ba nang liang ka HMF lo kolong ka persaju bat ka kentu ndai ji kerpa ka kentu ya ka sarkar hang jing lam jong kuna semua pamdei ban sim ya ki ikli tang mana baki sinchar maki ya ka jela bakin kam try no ban kam sim no kam dei ndai ki penting ba ka jela ka dei jong pai ba bat kumu siam no ba udi ban rai rang ba rai haka kaji start ka sungu bomdei ban le keluar la bonong nomor karai de jupai ba tidak lihat ka lu ka kan persya ya kene ada kasokar ka persang ban bu yikini ki cika khalai tidak yang keseng HMF kemud la bonong ngimte mo la bonong ba la ban lek ban khang talan ni la ban lek ban penmi ji keluar kata kadai ka kala ban mi ne se la bonong nomor ba kasokar Kami berpersyaratan ni semalam. Na kita terbersnam si konsil. Na ki nongelam balang lebih gila itu sih. Tinggi lagi semalam. Mau kibong ba ngikuai ba kendon kita ka sungsuk susai. Ngikuai ba kusokar ka warai ka riti sencar ka bakhoy. Ndai mo warai ta ki riti sencar ban ya khalai. Ti na kalian kejungi sungkum ka cemep tolong ba. Kijui ha bangiyar ha ki kapot. Ha bangiyar ha ka khalai ka jumi ki ai. Kam jumi ki jing ya warai ka jing mo kita ka jing yalam ka pama andai habale I hapo jika khalai ka mi bi jing ka jing ya huri hura munsin kini ki jing pen khalai ki balong bi an nakalian ka sing la juli khan tala bi ti nomor bangim ko bagane kalong open mo jika pa ba tela nak sukar ka sudai ba ka ibit ban pelong kita ka jika khalai ka kasino te long ba kasong ka ngi kum sing malam te long ngi kutui ka long ba kam ha Banshu benbor poi ba ban le kan no sniu abala ong poi ba sniu de kemot ba ka soka ke ban chim ka rai bang ba di sniu ne lang ke chimne ka shim ba ka rai kalau bangi persyabai bala da ka sarkar ke le dan bor ke tar ko shong ka te ai ba hadin mami kurum keramba ai ba ka sarkar kan kedua ingi bagi shim ka ani keti te kene ka dau ka kene ka pensai kedar kalau ba na ka le ka chimne hi po ribodi sek kalau ba ni support ya ki balang ni support ya ki weipat ki sunjuk rumah snong ni support ko terbersnong ni support ya kino bon sikumat abi di ban persya ka kasino ba ka sokar inti ka tumpun ban bu tela da de hono no ngitep tambala da hari boy ka mola ra ba ngidon ngitep ka tim jungi kan lei baik ban lei toket ban lei jumo ka mola da gaji jumo jungi kan bi rangi mi tenak ka punya ka mon rami ka kerum keram ka mon bakli ka sokar mo kata de ba kamak do tinang yang HMF tentang iwai tentu sokar ban plus no ingin diciptar jong ke kasino wat pelong ke kami clear ke belum ke celah Christian state mo pelong ke cekai khalai kan ini kita gitu